Bagi khubor ka Batesi TV. Rakhe ka Frank Yamaha khatn reus nem ya ka jing shakri ka jongka. Baden ais ngo bhasha baro kinong thi thuk thuk. Ringkat ka kabuk ser ban long kinong job ya santali ki laptop. Kani ka offer kan kot ha ka live hoteri unai lur 8,000 pusau. Kakin hun jung Pulit ke Juwai Police Station hakame jung ka pratring unai lor ajar phosau heding jing Shan Khmat ya arun ki breu hajan ka Thomas Jones College ki Pulit lara no eki halo ka jing suba pekidan kiti hagi kambian kani ka jing jak raja hakapor nyoshi teng janmet ka baki Pulit ke Juwai Police Station ka baki dang Ïaid patrolling kleo I kini ki arngon ki Shan Khmat ki rukom Ïaid rukom Ïeng ke jongki bala subajur bekla bande bedon kiti hagi kambian kini ki army bela syara no hagi Pulit ki kinthop bis dangki merphet lebsan snam karta uba wando obere sapu asnam karta kakum khubor na ki Pulit layat hu bagi Pulit bayat para kilabat no kini ki arngot berhadim la keli jingli la subajur bagi don keti ha kam khai drak hadim ladat benle kebadan kam ki Pulit na kamet jongki kelio ban Kurup kumasan point shigram u heroin harangkat bag Pisa belakot haduk life way hajar nyaus pak life ho tengka